ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. The Federation of Khasi, Jaintia and Garo Peoples Mauait Circle hadin bakala yo jing tip bakala don ke jing thmu jong ki reu shimet banbo ye ki karkhana san doyong ne ki coke factory hakathain Mauait nakaliang jong ka seng kala laj banbo de jing tho hakmat deputy commissioner jong ka West Khasi Hills district ubati lingwa bad house aim jong ka hima nongston ban penseng e shwa na ka benta ban ai jing bin Habaya keren sekilat pathai khubor haga hanyotre kubunai risau arajar arpuai nakaliang jong samla Anthony Umyong ubadai president jong ke FKJ GP Mauait Circle ula ong baha ka jing yo I jong ka seng ka jing don jong ki coke factory kumbaki don sekiwai pat ki district jong ka jilla kimshimla a jing mentoy ki pat ba babun balang hanrei ka jing mentoy ka sulong tang ki katto ka nengun GP jong ka Mauait Circle kawai na ki tenatrikam trong seng po kathai hadin ba nagaliang jong ni ku paseng nila yok snau berpena nang ni nang tai pagaladon ka jingthung parwan bu ya karkhana sanjoyong kali kita ki coke factory po kathai mo e jongi kunta hadin ba nagaliang jong kaseng kalai parkhat kaso khya kata-kata ya ka jingwan trong kita ki karkhana sanjoyong entah din ba nakaliang jong kaseng kalawan banbu ia ka jingtho hakmat jong deputy commissioner jong West Khasi Hills bade ukli jong ka district kumjuru ka jingtho hakmat jong sim ka himan ustoi na kunta ban khangla ia ka jingthmu jong kita ki reushmet ani ki company ki bathmu banwan bu ya kita ki karkhana hapo ka thai mo ai ka ei ka bana kaliang jungi kum ka seng isno persha habede kita ki ko kalong ba habangi pai pengi khmi na ki wei ki jaka ngiyo I ba kita ki ko factory ki karkhana sai yong kim ai kanu ka jingmen toy habede ka yo kam yo jam jong ki khun samla lani habede ba ki brew ki badon hakate ki jaka kajing jing mentoy ku bangitip kalong ba tang yo way a te lengba na kajing mentoy jong way a penjot ya ka imlang kasalang bat kumjuru ya ka koy ka khya jong ka dong ka thai bor ka way ka sai ka snodai ba na ka liang jongi nim ailat ban ni persya menta ba hadu ka bakut ni ai persya ban wan itai namar ba habang yo I ba kitai ki ko ki badon haki way ki jaka ngi ba kadai kaslam sain na kabantaban penkharoi ya ki benda ki bawalun kerthat hagi caka kumta na kaliang jongi kum kathai mo ai ni rasno persya hadu kata-kata na mariamanta ni dang im tang paradok rasnam ni dang lak ban ya sangsu jingmut ni dang lak ban ya im ni dang lak ban ya kamai ya kaji ban nang ban penang perstat ki kun kiti deng bada ki jingtrai sitong harai deng bada ki jingwan jong kita ki ko kalong ka jingkta hadu kata-kata ya imlang salang perkumjuru ya kasnesha ada kunta lembana kadika khubor ipha sha kinong snesha snong kinong alam snong baswa bakin kener ani swa bakin ai kinu kinja jing itu ani ki jing menjur hak bede ban wanbu ya kiniko sobha ba ni ku pasang ira kapajur bakin dalum da dorbar snong ban lum ya ki kunsnong bakin ya kren bakin ya mir om dai ban ai ya kinu ki jing menjur tang lumba da usodra ni uske tuisnong namar ba itip ba lesi ka dari tang ka jing mentoy jongki ka jing mentoy kalong ya ka dong ka thai hi borok kawai kumta na kaliang ka seng ka phak khubor shabaro itu ki bak thmu ban bu ya kum kitai ki karkhana sanjoyong ni kita ki coke factory ba ki haban ya de lenti bagi kerpat kentang ya wain kerpat ya ki bor bahalor khantam ya usim ban kunjuru ya deputy commissioner dan DC ba habaki ai ya kinu kijing menjur dan kijing ajing bet idai banda perso pai ba ban yo ya kijing menjur na pai ba khnang ba kijing ai jong pi kanlong da kalenti kalian jongi kum kaseng nadu pasdang hadu bakut wala da ki pai ba lali kita ki snong ki ai jing bet
banbu ya kita kiko nakaliang jungi kaseng te hadu bakut nginyai persat dan nginyai ele kenamba kadong katha jungi kanum job kanum pay chiseng kaseng